Balai bakalawai jong ke jingsen syar jong Muhammad Yunus ha Bangladesh kamlong ke Thikna. Hakini ki kendiat sngi kila don ki nongwat banya ki balala ban lum jing tep bat ban batai ke bakila ong. Ke jing bam ya sutu jing mot ha ka san pertai halor lano ban penlong ya ke election ba ke jing akan at ke ban nangjur bat ki Shipai kala penlong ya ke Sorkar ba Shipor ban sakut. Kumba ka pao menta kan don bet ke jingshong jingalang ke baman kapor hapdeng unong elam Shipor jong kari Bangladesh baru bala yo ru ya ka khusnam Nobel Prize Muhammad Yunus bat ki he jong ki lightly ki kenhon Shipai jong kari ban ya kran ya ka an bat ka shong sok shong san. Hendrai ka jingalang ha ka arpau tarik ujemmang arja arpusan kala wan hapdeng ke ka babun ki he ki batip bha ya ka jingtrai kam hapo jong ka Sorkar kila batai ha ka wei na ki lat pathai khubor kum ka jinge khunbor ka banang jur hadaka. Lapan i hakilat pathai khubor habangla kum kathma hapadeng Shipai bat kasensyar Shipor kini kijing kan at menta kibu jingma ya ka lawai jong ka kam jong Yunus khandai Bnai hadin bo shimti ya ka kam hadin bala wengno ya ka menteri rang badu barim ka Sheikh Hasina bat ka Awami League ka basensyar ka Hasina kala Pedri Shari India hau Bnai nailar jong snem araja arpusau hapadeng ka jinya ki pat ba persya ya ka jingsen syar jong ka kabala ne khatsan snem ha ka ba kala syak no bakala penlong ya ki kam penyap briu klam da bishar bat penja ya ki briu kini ka jinya kendo kala longru hapadeng ki khubor bala mi bau Yunus udang perkhat pan hiar suki hendrai hadin ka waipat ka jingyalang jong kani ka kunhun menteri dangshan uhe jong ka planning ministry Wahid Uddin Mahmud ula ong hakin nong thok khubor Yunus udang sa bat ki bat syam la ong ba un resign bat ki weiru kumjo bat ban ong bakin beteng ban syakri kumbala pen ko bor haki hendrai nakalyang ki nowat banya pat kila ong ba jingyakan at kampat kot satya ni pen pau ya ka jingki wen ka bat thamai ha Bangladesh bat ka ka jingmut jongka na ka banta ki jing persang badang thamai jongkari ban wan ra biang ya ka sensyar pa na ka jingjit nong mi khman balai ki jing ki nang kio hapadang ki Shipai bat ka Sorkar ba Shipor kari Bangladesh ka kenhon Shipai jong ka Bangladesh ki dangne ban ai ka jingtrai kam ha ka ban pahara nadu Bnai naitung araja arpusau hadin ka jing ki pat ba ka bala penlong ya ka menteri rang badu ka Sheikh Hasina ban syak penhap suki ke jing beteng jong ki bandon kala long ke badon kam namar ke jing hiar dor jong ki bor penjarian jong ki riu pat ba ha kapor badon ke jing ki wen ken top ya ke jing ki jong ki pulet ha barok wei kari ke bala penlong ya ki babon ki police station ban sha e no bat ke jing long jing man jong ki pat ba ha ke jing kolmar wat laki pulet kilas dang biang ya ke jing trai kam ha ka siteng jong Bnai nailar hendrai ya ke jing don jong ke Shipai lapan ne kum si benta jong ke jing don ke jing su thu jing mod ha padang ki riu pat ba bat ki Shipai namar ke jing bam sok hakari hakas ngi thok ding u he Shipai jong kari Bangladesh u general Wakir uz zaman ula kentui ki pat ba badai ban penlong ya ke election ri hau Bnai Disember mentau snam da ka bamaham baka jingpen ken rea slam ya ki Shipai na ka benta ki kampat ba ka lapan penthut ya ki bor ya da jongkari kat kum ka khubor jongka the Daily Star u general Wakir ulaong baka jingalang jongki reu pat ba ha Dhaka cantonment ka Bangladesh ka don kam ya ka san perthai ka bas kham kani kala banlong tangling ba ka Sorkar ka balajit da ki nongshim rai ki bam sham lajit ki jingkran ki lami ha ka jingkran ka baret ha ka ba ula ai jingkran ka balai po minute bat bot sa ki jingkali bat jubab ki bla ne palat shikenta laya thu baki officer na keleng kari bat ha ki Jakarta kam joko United Nations ha Bangladesh ki la shim banta ha ka te ki jingalang ha ka mat bat ha ka dur ha ka jan li ka bapura ka jingpen i ya ka jingatli bat ka jingkut jingmud ka kenhon Shipai ka dei na ka banta ban yada ya ka jat ban riu na ka banta ban long pulit ni dei ban lech pai biang shaki barak hadien ka election lasat ya ka ktien jong u Wakir ha ka kot khubor the Daily Star ka jingkren jong u ka pen i ya ka jing ya phe jing mut bat ka jing thmu bala pen pau jong ka Sorkar Yunus ka bala long bakan pen long ya ka election ha ka siteng snam jong u arajar arpun riu ban ai porshwa ya ki jing pen kala ha ka san perthai bat ka election khnang ban pen tikna ya ka election ka bahok kat kum ki khubor jong ki lat pathai khubor jong ka than Wakir upersya jorru ya ki jing thmu bakong san bala perkhat da ka Sorkar ba Shipor halor ke jing thmu ban yarap ya ki brio shaka jilla rakhin jong ka Myanmar le thu bol ong kanom don ka lenti ka jinglong trai jong ka Bangladesh kam long ka bala ban ya pen bek ulama ham ba kanu ka jingle kum kani ka la ban ring ya ka Bangladesh shaka jing le proxy ka bashir khai
tang ke sorkar san perthei ke bala jet da ki pajba kalak pan shem ya kum kini ki rai ulaong kat kum ke kot khubor uhe shipai ula pen paru ba ki shipai kinom ailat yono ban pen kenya ke jinglong trai ri jongi la sot ya ke jingkran jongka the Daily Star kini ke jingkran jong u kala mi hapdeng ke jingkan tho ka bala sapriang ka badang sakut hadu menta nakaliang ki shipai ne ke sorkar baka sorkar Yunus kala persyang ban weng no yo general wakir naka kam jong u hakatayo baladap wadla sham la pentikna henry kene ko khubor kala sapriang bha haka jinga kran pajba bat kala penmi ye ki jingkeli syapang ke jinga dei hapdeng ki riu pajba bat ki shipai hakapor bakalla Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki batay kamet. Namar kata, habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin, bat ka ayan la aikan diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam, ka jing mat lani ka rukom syed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka wei ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya